Shubor nakaslem Jong unongsan Hima. Ka lumpung yelai kai football ka bala penyat ka Mawlong Night Sports Club ia ka bala tip kum ka Ïaka Mawlong Memorial Football Trophy menta ka sengi ka arpo nyo trik unai wing kala Pyrshah ka pre-quarter final ha ka ba ka Shillong Lajong kanya kun Pyrshah ia ka GFC border Bhutan ha ka sengi balang kata ka arpo kundai trik unai wing ha madan yelai kai Jong ka Shillong Mawlong Night ka ban sedang ha ka por shibaji shiteng no phai sengi kumban chupen ken mau ya kan lempung yelai kai football ban pensanam kerpang yo wei ni ki ratba ka san Hima sima ka jilla uba Ïaka Mawlong bam kwai hadwar ublei ha ka balawan ban play pat baru MDC ka Karbi Anglong Autonomous Council ha ka jinga dan rengkat uba Eugene Son Lingdo MLA Barim ka Mawplang constituency uba Andrew W Lingdo kun Jong uba Ïaka Mawlong lembat ki wei di ki reu rangba bat ki reu pau khmat ka than ha ka khat lai trik unai wing arajar arpulai mangi nakaliang Jong ka Mawlong Social and Cultural Sports Club iba penia ia kan ka Ïaka Mawlong Memorial Trophy arajar play arajar pusat isoba berbentip ki pai ba ki baju di ka football ba ha ka at kunai tarik brai ba khat away arajar pulai ha ka de ka simbalang ka ngidon ni ka pre-quarter finals ka hapading Jong ka Shillong Lajong Pyrshah ka GFC border Bhutan ka badin po Assam tebalo atli tim ki bahe bla penkre bah hakane ka arkunai tarik te kumta ngina kaliang Jong ka Mawlong Social and Cultural Sports Club iba punya ikne tournament ikerpat iping yawer ipi ki paiba pa it football pinwan ban sa khilem dalaki Jong ki khmat Jong pi te kumpa ju punya ba hadin Jong ka game kan sadon sa ka lucky draw ka ba spot tengkai tiket digino ki kan bejob ya kate ka lucky draw kin yo bandra ya ka brand new Avenue scooty te kumta nakaliang jungi ka Mawlong Social Cultural Sports Club ikot niwer ipi mapinwan ban sa khilem dalaki Jong ki khmat